tin trong u play kala đẹp ya thu sha pan jing wan long real Jesus sha ka perthei hab deng jing dom ba jing khat trong kami ban wan kaya ikono apo isemre Jesus laka hasem kulai Dena benta ka jong pi jong nga uan long briu chaka perthei ban pen em ki nong po la hap ha pop ba shir kan lai ngot ki heu ta ba dari wan ban dem ban ko ya muslim jong o jing men ba krau bom la ban ba tai reng kat ba lagi som bagi la Jisu laka asem kulai Dena benta ka jong pi jong a uan long briu shaka perthei ban pen em ki nong po la hap ha pop ba shir kai Emmanuel long kerteng Jisu kabamun malabatai ublay lembat ni kum ki khôn sang la ngin tre ngin shakri ba u Jisu dan rengka shilen terkismi Jisu laka hasem kulai Dena benta ka jong pi jong nga uan long briu shaka perthei ban pen em ki nong po la hap ha pop ba shir kan Jisu laka hasem kulai Dena benta ka jong pi jong nga uan long briu shaka perthei ban pen em ki nong po la hap ha pop ba shir kan